UMP jong Shillong Dr. Ricky AJ Singkan ulalap ya kajing long sangsot jong ka Ktem Pulit lani ki border outpost ki budan apa Khappud jong ka jala Meghalaya bat Assam yakani ulalap kapol bulik pan jurep ki artillery ki border outpost Kawei ka budan apa langpi Kawei pat ka budan apa Omwali ki budan ki artillery ki shnang ki budan ka jega ka Japut pat ka Assam hakajini jurep ya ka border outpost ka budan halangpi halap bagi yin kisam ki brashna da ka sorkar Meghalaya ki long tang kum kisam masyong masak ki mat ki bambi de setia ban syong masak ki briu kalong ke jeng ngok ka khraru ba kumnu ka kani ka jaka ka badi masyong masak ki pulit ki banyada ya uput usam banyada ki mesim briu hak jaka Khappud ki syong hak yin ki basyusa bat ki busna sipon ni ki basyulong tang de kitin bat da ki lentang kani gadi ka bini ki kamra ka ki syong ki sak ki pulit jong ka border outpost support langpi hakajin sisa kini ki budor outpost kilong ke badan kam hadu kata-kata bagitan kam manyo ya ki permanent building kenang baki pelit no kejala ki wasong ki basa hakini ki Ktem kinyo ke jakasa kasong ki babiang banyada yo put usam kawipat ka border outpost ke badan po Omwali ke dei ke balu shim sipor ki trat juga kampo yeng kata pulit ya ke Skul juga balang persebitarian ke badan po Omwali nadu kasam arja khakanda ya balami ke konum kendram bakate ke jaka hende hadu mata nakaliang jong ka home department jong sarkar Meghalaya kampat chim national setia ya ka yeng ne dekat jaka jong ki pelit wa da nakaliang jong ka snong kala a ya ka jaka ru kembalang mata kena Skul kila shulong shong Skul sipor ha ka yeng dorbar jong snong bat buna penang jokir kila pepno mar bambiang ka jaka shong ende ka jaka li Skul ki joki manyo ya ki kai ki babiang kan ka sida dalang ru ki nong pai ba na ka snong Omwali ba kemiru ki snong ki marjan masran lang ya MP kan ka jong ne jurup ki joku ya kini ki jaka sa jong ki pulit dan ki Ktem jong ki pulit apa Khappud jong ka jala Meghalaya bat Assam Yawan kini keski ban Kawei sebentar kelong ban ai kublai ya ki pai ba ki bekersan yangi pada keju ke poru nuwan ya ka ban pai ban kemi ban jungo ya kene ka area shone ka ba mi kijing kenrum kenram na kui ka por su por te bat kene ka por mentang idang ngarawan ban pai ya ka outpost kene ka wali bat ka sosi ani ka pelengo kalong ba kajaka ka bagi syong gitu ki pulit mentah ban pet ya ka outpost ki syong ha kajaka ka ba dei ka Skul jong yang Skul bat dengan kli shanu ki kena Skul mentah ki don syong kena Skul ki syong hopoka yang dorbar te bat ka kam sosi kalong ba ki don ki kena ru ki bla no ya kanika jing puli tang nomor ba kata jakas bagi puli kampiang te sarkar so ba kadika kamram jongka ba kadai ban le kerke ban penyo no da kata outpost ka blang permanent amang sngoru bana sotoru ba ya ka jakaru kila dep ban ai nagaliang jongka snong te namtip haduk lano baka sarkar kan menteri kam kan snai kanika outpost bat baka de ban ai no wut yaki ya kanika Skul syaka Skul kenang bagi kena kuliah di Skul kan don kajing thot kan don kajing ko haga kuliah puthi ke jongki bat baga sarkar kermen kan le ikabat don kam da ka sanction no wut ada keempat sanction ya kata outpost begin senah akan dikacaka TV orang lu aka lau langpi mah langpi police outpost ang turun iba ki yang kisam ya skiba mang permanent ki flong mala ke i jung ifi ro kan lain kat ka border outpost ki jaga syong basa ki pulit i kumba syong ki moh kumbang kisam ki Mrad te bat ka ba sungo hagani ka outpost tu ki bril ki beri bendon po outpost ki kemit inti ki shibun ki takiban mani ka outpost ya don kat kumbanga shu skomentan ki ong kumba sangut mo ki hapo hagani ka wali te shateiru kumtahi ki duna te ka bo kam don ka jingsngan ya sina don kini jing kulmahar ba lada ki bril ki badi ban pek kembiang
Te hakum kini ki jakale ki balong kudmatep yang balong sensitif ke ba mi ki jing kunrum kunram na kapor sakapor dei ban lei ban ban scam ban boni ki nong ki pulit nong pahara no para ga juk kaporu ban pentik kenaru ba jaka shong jaka sa jong ki pulit du kanong ka bapiang mri ban shu shong ki haki yeng ki basushna mo daka kumong kum ki yeng shong ki masih ki belang de kam itamat pi awat kum salia hi ya mo ya kita ki ban ya da ya ki beri ki shong ha bo khaput kini ki ba don bat ngi ni ka por ki di ka snong ki ni ru pan sko hi ya ki jing ka jing bombyang yo bon ki benta pe ka surok kam tam kini ki border la de ban de ki surok ki ba bha ki ba byang kawan pensuk kali kawan dari kamlong kamta te kerben kaliang jongka sarkar bahkan shimkhia kan le ka badon kam na ka benta banlong ka jing sngan ka dong ka jing song sngan na ka benta kini ki trai snong kan suk kali kawan na ka benta jong beri ke song sa ni para badon kini nu ka jing kijing kenram kan suk pakin pha ki mo ki pulit ban poi haka por ko piang